Kublai phi baros ka thup khubor jungi kiran boss ko media network. Kimar ki ba kongsan menta ka sing Shillong. Kayo menta ka hiar bha habayanu jor bar ki por baralet ong kinong shong yo. South ligi kampen roy pelaj menteri halumau ba penthup ka yeng school LP. Bad rong utha sabuengut ki samla ki lum na lumba dropadi ha Uttarakhand. Tementai ne phaj ki khubor ki ba khambania. Kinong shong yo haki benta ba pher jong sor Shillong ki ot ba kayo menta ki por kalahiar shaba palat habayanu jor bat ki por manshwa. Kador ka mur jong ki jhur ki jhap kamre pher than hayo bar kador ki jhur haki yo shnong. Unong lum khubor jong don boss ko media network habaya kran bar kinong shong yo kilaya thu ba kador jong ki jhur ki jhap kumbu ka jor uso saw bar ki wei ki jhur hayo do bar haki benta jo ki yo lat khra bar ki wei de ki yo shnong kam na don than ka jingya pher ha kador ka mur hadu kata kinong shong yo kilaya thu ru ba kador ka long kat kum karu kom long hayo kata haba ki bun kinong wan yo kinong wan thet kador jong ki jhur ka kyo lada duna kinong wan thet hayo kador ka hiar haba kli ka jingya pher ka dor ki mar ha yo do par ha ki we ki yo shnong kinong shong yo ki la ya thu ya ka dor ha ki yo la dum khra bat ki we de ki yo shnong ka pher bar ka dor yo do ka de na mar ba kin haban khenya ka dor ke bai kali ka bai sngi jong ki rangkar bat ka bai nong ki daju bucket ya ki mar jong ki Introduce mesti apa sih mumong injule jo mesti ini baik tak sedar kita nawan yo arsil te kemopiong bakayo ko hier pila ambatai ke ga daw fa bakayo ko hier nang batabi baba ketemu nomor ba yang ini nang song dukan ni te ki nang te badan ro kilapang kilakap chori ke yo juri te nang batong pan nomor ki ru gitran yang la batong ya kata ya na ding tik dua em tang balong ni suku bakal hap te nadu menta kan nadu marsing tet kalau daun ni kayo ko yak te tan jing kiu kendiat Menteri Ketenat Soil and Water Conservation ka Khubor Na Ka Jylla Badairu MLA Kamliam constituency ba Hamlet Sandoling hakasi baar ula play pat ba yaki South liki project kam penroy hakasnong lumau ba kenthop beki project umbam ki jingking yat kejan badru banbu mau nong rem ya ka yeng school joka government LP school lumau ba yaki te ki project menteri ula play hakajinga lang ka balong halu mau ba harengkat ka jinga don lang ka director Ketenat Soil and Water Conservation kong ai renja nangta u secretary shnong ba arju dekhar badru rang ba shnong ba everest thank you kumjo kinong shong shnong hagani kasngi MLA ula samru ki core computer shaka school government LP school lo mau ba haga jingkran ula ay ka jingya roy ki borshnong ki bala bodde nadu ka basdang ban yo ki babon ki kampen roy kum ka umba mumdi badru ki yeng school ka bala te chat menta live growth ka lasna tayo ki yeng school live growth ni yeng school si botong bi ngayo menta ban prisna pat ban sa prisna pan ya ke ndor si dia ka ba khang ro ka pa lausutun kan ka botong bi dia besok si botong bi ngapriyo ikindos jom po nang siya si buto pi ngapriyo ikindos jom barkanan po wala po umnang si buto pi ngapriyo ya ka PNC dam ta kidang meliam lom ji ba jangai ba ka sumar dara ko buto kam tika ni ka report bang naspi kan pen hon ni pi pa ba jom kam lem so si ba pen tepen Emily let you work some Hakasau tari urisau ka khubor basngosi ka lapur hakeleng kari India basau phuwengut ki samla kiulum tha kenthop ikinong hikai kila sharong hau tha balang teli katba kidang hiar na clear jong ulum ba dropadi kadanda ubadon hajla Uttarakhand uwena kita ki samla kiulum tha ude uba tiklu jerwa laiposan snam karta ubana lumparing udukhot jong ka Meghalaya Sport Climbing and Mountaineering Association MESCMA ya ubala Beijing jing sep hakani ka jingkiu lum tha daka Directorate of Sports and Youth Affairs joka sarkar Meghalaya ikong indalin lingdo mar Shillong ikurim jong uba tiklu ilaya thu ba ukurim jong i ulalet shaka training la shibnai menta bala penya daka Nehru Institute of Mountaineering NIM Uttarkashi Uttarakhand uba walambok lingdo General Secretary ka MESCMA rengkar berikong indalin lingdo mar Shillong kila kerpa dikipat ba kilok kijor bagi bahaying hasam banduailam na kabenta iba tiklu jerwa benlat na kanu ka jingja basngosi bat benwan pai shaka yeng daga jingko jingkya
Hakani ka jing sharong hau tha bat ka yor armut kino hikai kentei lani ki lady instructors kila du no eka jing jangki. Ladon ru ka tu ka ningut na kini ki ba sharong hau tha layo ban pelat emiki. Jing pentip details baham ha tani shop tang ya tai. What you hope for the best for their safe return. Kane ka sien ka ba ar ka jong I ila pendep ya ka basic mountaineering course na National Institute of Mountaineering and Allied Sport na Arunachal Pradesh how bunai March April but ilayo good performance but ka grading he got very good because of his performance mai ilayo good grade te manta pat long isayo banli makat kum ka jing penya ha ka mountaineering la fikwa ban lo mountaineering in happen dep ki course ki ba pher te kadon ki basic ki advance mo te ter te mai dang ka course ka ba ar na kisan tali Bara kitu ki khubor la poisha ka bakon tal hadu bangin da syambiang khublai shibon.